Ki ba join ye kane ka live video ta kamit te ngam tip kane ka live video ngalong nem rei nga kwa ban kren katto kane ki benta kane kamit te nga kermen ba kane ka live video kan long te perlo kane kamit nga kwa ban kren halor ki jingcur ki jing sneu haka imlang kasalang hamtam hakane ka jela ka jungi ka jalan meklaya jungi te kadang mi kisni niyoi paki jingsneu kinang jelai hakane ka jalan meklaya jungi kumjuru haka rindia bat haka pathai barkawe te ka jing jelai jungi jingsneu kidon kidao ki babon te niyoi ru ya ki jingsha a banben ki jingsha nyonben jongki khasi jongi harindia te ngai hakini kisni baladep ya kajing mensau jong kawe ka samla khasi hadali hakaba kalasha sho dat haki we pat ki jet penrep te ya kato kajingle na kalin kajonga ngam sotonat kumu we na ki khasi ngam sotonat nga pendamjur ya ki dekhal ki basyo bom ya ki pardo parsam jungi te kajing sha a sha bom kajing sha nyon ben jongi khasi kajele ha rindia wat hak kane ka jela jongi ru ya ki bro ki basyong haki jaga kaput kidang mat ya ki jingsha nyon ben dang hakini kisni baladep arngut ki rangla namau diang snam kila shasho hawe u pulit asam te kajing sho jong u pulit asam ya ki pardo parsam jongi kalong ka bom la ban tiang markat breu upadon haka ai kumno usyo breu haka jingsha te ladau siam ulap baki le kam sneu ude ban bishar ban tokit ke kumno usyo te ya kadau ngimtip na kadau yu ba u pulit asam usyo ya ki arngut ki rangba khasi haka snong mau diang snang ngimtip na kadau yu rei pandram jur ya ka jingsho jong utau pulit asam ya ki pardo persam jongi haka jingsha lada usyam ba ki le baklate lada da usyam ba ki penken an uday ban bishar ban tokit ke kadu breu jong ka an kumno usu breu te ngimla ban pediang ka jingsha le ben jongi khasi haki barjela haki we pat ki jaj benreu ka jur bha kini kisni te kaladon ru kato ka jinglap ya ka met yap jong usam lakasi ha pan khana ha station rel kabadon hakirala te ya kator ngimtip hato u yap hilane idon ki badusmon ki papenyap u te ngimtip ya kato de hato u yap hilane idon ki badusmon ban penyap u rei nakaling kajonga ban ong bet ba usyap hi de ngamnge ban ong usyap hi gen namar kajing bisini joki we ki jat menreu ya ki khasi jongi kajur bha kini kisni te nakaling kajonga ngat kentu ya ka sarkar meklaya bakade ban simkhie bakade ban ai kajingada ya ki pajba jong kane ka jela jongi lada ka sarkar meklaya ka snabja kam simkhie ha arjar arfra mangi ki pajba ngidar ya kabor ngin sajibab ngin pendram keput ya kito ki ba
don haka sorkar menta lada kim ai jing singai ya ki kasi ya ki pardo parsunam jungi kumjuru ya baro ki jaj benru ki basyong haka neka jela meklaya lada kim ai ya ka jing singai lada kim la ban yada ban take action ya ka jing le ben jong ki we ki jaj benru ya ki pardo parsunam jungi 8,000 arfa ngin sa jubab mangi ki pajba ngi don ya kabor te ngayu i wau drop ru lakan rei ha menta ki sport ha kane kan celaju ni man kasni drop si drop te nakalian ka jonga ngapenrem ya ka jing sim sting jo ka sorka ladade ka sorkar ka simkie banrat ding khong drop te lak bet banrat ding khong drop undu ja rei de ka jing sim sting namar lada dan kuna da ka kuna ka bahe da lada maham tinge kamot kin du jaj kin nong khayi drop habadon kin nong khayi de nong thit don be te bun ba phia kem tang ya u nong di tang ya u nong thit re ya u nong khayi ba phia sha te lada phikwa ban pendu jaj de ban trei ting e ya ki nong di ke namar de ki nong di ki ba wanra ya ka jingkan re jong ki nong di drop hakane ka jela meklaya jungi nakaliang jong ka sorkar kalade ban dan kuna dakador ka bating e kan deban maham ting e ya kinong di khnang ba kinom don su kinong di lada kidang don kinong di de kinong thit kidon be te kan don jimut ayu ban sukiam tang ya kinong di re ya kinong di bat phimla ban rading kho te kam don jimut ban su kiam tang ya kinong di kinong injek re ya kito kinong di ba phimla ban rading khong phimla ban penduca te kane baro kade ka jing fail jong ka sorka nga nut ban keno gumta maka sorkar ka don ya ka bor ban rakhong ya ki kam snu hakane ka jela jungi te nakalian ka jonga dang mene ngalawi i ya ka to ka khubor ka ba sha lute ben utu pai ha yonong stoin te nga kum u wei u khun samla jong kane ka jela meklaya nga da sngo pangnut nga da isen e itu pai papli pra phusnam karta isya lute haki khna ki khna to ki khna di drop nga thrai ki de ki khna di drop mar hakane ka jela jungi la jele bha ki nong di drop deba kimyo pisa ban drop takadau ki cur bha ki kam tu hagin kisni dei ba bun ki nong di drop te ya utmen bru bapli pinut ban lute kalong kabapop siapa pala ya utmen bru balap habus na bapli kianut ban lute te nakaliang kajonga nga penremjur ya kato kajing lute jong ki runar ya uto pai uba flap hapus nam hayonong stoy kum kine ki kamsneu ngide ban leting e ngimde aili namar ladang aili ladang ngim leting e kamot ki kamsneu kinang ya jele si jele kanang mikisni takadau lada kasorka kakwa baki padba ken support biang ya kane kasorka MDA kalade ban rading khong ki kamsneu kalade ban ai kajing singai ya ki trai jalala jong ki basha nyon ben haki we bakiat benreu kalade ban rading khong ya sibun ki kamsneu ki kam penyabreu ki kam tu
kam lute kijing syak nyon ben ya ki ya uduk usuk kijing bat bor ki kenthe ki khanak ladai ban leting ladai ban rading khong ya kum kito ki kam sneu omdai ban syak jam kham tam udrok hakin kisngi ukon rei ba bun ba ki kis jan man kasni tangki kam khai drop tangki kam di drop ve te dang hakini kisni baladep ngai iya ka khubor kabala penmi syapang ka jinglet khanra drop do kito kilong kemi na wa thabru te na kalian ka jonga ngayaro ya ka jing slur jong kilong kemi nama kilami syakmat ban let khanra ya kinong di drop ha kasnong wa thabru ngayaro ya ka jing slur jong kilong kemi te kilong kemi hakini kisni kidai ban mi syakmat kim dai ban via sabja kala dai ka por ya baro ya ki senrang kumjuru ya ki kenthei ban ya mi syakmat ban ya sim benta ban ya trelang ban rat ki kam sneu hakane ka ino selang jungi nama ngai ki kam sneu hakane ka jela ka jungi la kenrei bha hakini kisni te halor ka jing ring video kajing pen paudur jong kito ki cameraman ki jurnalis ya kito ki longkemi ki ba klik khanra ki ba kwa ban rading khong ya ki nong di drop ki nong khai drop te na kaleng ka jonga nga penrem nga support nga kersan ya ka jingkren jung badeng lutdong di badeng lutdong i la penrem jur ya kito ki nong ring video ki bala pen paudur ya kito ki longkemi ki balek khanra ya ki nong di drop kha kasnong wat thabru te kamlong safety na kamta kito ki longkemi namar pilate phi lada phi pen ido kamut ki nongsun habaki yoi ya kadur kamut ki sawatlat kumdo ban target kumdo ban kthong ya kito ki longkemi lane yano ru ki ba kwa ban rading khong lane ki ba kwa ban khanra ya ki kam sneu te na kalian ka jonga nga penrem ya kito ki nong ring video namar ya ki nong le kam sneu ki menut ban pen powder khmar rei ya ki brek ba habat ki ba kwa ban rading khong ya ki kam sneu ya pen powder te kamlong ka jing singan na kamta ka jongki ba pli lada ki yo i ki reu sneu te kinsa kthong ke target ken ya kito ki brek ba ha ki ba kwa ban rading khong ya ki kam sneu te sifat persen nga kersan ya ka jingkren jong i badeng lutdong manga nganda sneu de ya ka jingkren jong i badeng lutdong te parlok halor ka jingken rei jong kini ki kam sneu hakini kisni te hato phin dangesak se ya kane ka sorkar pamenta balai kamla ban rading khong ye ki kam sneu ya kini ki kam khai drop ki kam lute ki kam tu kam them bat balai lada don ki we ki jat benreu ki bawan thombor ki khasi jongi biasa jam dai ban le ting ken ngi sun ba pli ya ki pardo parsnam jongi ki bachong haki jaka kaput ki sya syok syak bom ben haki breu jong ka jala asap te na kalen ka jonga kentu ya ka sorkar mekla jongi kadai ban nom aili kadai ban nom ailat jaki dekhar asam bakin syok ken bom ki khasi jongi but kadai ban le eru ya ki to ki breu ki ba le ben ki ba syok ben ya ki khasi jongi ki ba le tre sapa jong kane ka jala jongi
kum kato kajing syok jong kasamla khasi hadalhi te nakaling kajonga nga singsun kum u pardo personam nga singsun ya ito i samla iba syok hadalhi te bun ba ki kes ki bala jah gini ki por bala dia ba syok ben syak penya ben ki khasi jungi habaki lek bela ki letre syabar jong kane ka state jungi te ka sarkar jungi kadai ban nom ID ya ki bro dusmon ki ba leben ya ki nom ikhlaya khamtam ya ka jing sya nyon ben ha ki bro jong ka jala asam kanum dai ben sya jam kadai ban penbiang ki pulit pahara ban pahara ki jaka kaput bat ka jala asam ban nom ID ya ki nong asam ban wan le ben ban wan nyon ben ya ki khasi jungi te nakaling ka jonga nga kermen ba da ka jing sim khie jong ka sarkar Meghalaya kermen ba ki kamsneu ken saduna ano hagane ka jala ka jungi lada ka sarkar Meghalaya kam la ban sim khie ka kinsting te ki kamsneu kadang mi kisni kadang jele kinang jele namar pilai ihi ki breu hakini ki por ki long ki breu ki baruna lajan long kum ha ka state of nature balabatai da u Thomas Hobbes maniswa ha ka state of nature jong Thomas Hobbes ki breu ha ka por bom padon ka government ha ka por bom padon ka society te ki breu kidang long riudum kia show kia show kia tat kia surut para breu te jar ubah klan jemut un ubah tulat pat un ya ha ka state of nature te ngayu i hakini kisni ki breu ki lajan long kum ha ka state of nature bala batai de Thomas Hobbes namar ki breu menta imat lada kiyo yo breu kilute lada kilada lute ki penia te kajing jele jong ki kam sneu kadang jur hakini kisni te kalong kum haka state of nature kum haka por bum padon ke government ka society kajing long ki breu hagini kisni balai haka juksai ki breu kidang long riudum kidang long riu klau kum haka state of nature bala batai riu Thomas Hobbes haka jisha te haka juksai ki breu kila dai ban long riu sai ke rei nakadau kajing jai tu ban tre ban kta takadau piale kumno bantu kumno ban lute ya ki breu bat kim kenshu ya kaman sim breu lada kila de lute lada kila de psyo ki peniap sundan dei nakatakadau dei kajing jaitu ban tre ban kta takadau sajele ki kamsne wat juong ba phim yo kam yo jam kakam kadon be luwat la phim yo kam sarkaru dei kajing jaitu kajing bom kwa ban tre ban kta bulai bula ai ki kiti ki jat tengi man pa we breu bula ai ki kiti ki jat lajno tang kito ki balong abnormal kito ki ba lakha duna khnang na dangrit tang kito te ngim la banong nomor kito kidei ki balakha kerpang na dangrit te kum kito te ngim la banong nre ki babiang ki kiti ki kejat ki khmat ki skor kadur kata te ngala banong kidei tang kajing jaitu bantrai ban kta kisra le kini ki kam tu kam them ki kam penya breu kini ki kam sneu ba har ko kadai kajing kwa lalot kadai ka jing kwa brai ka do takadau sa le kini ki kam sneu kim kenshu
Bah, kidai ki kam kiba pop hakane ka perthe. Kim kenshu ki lebe ki kam sneu. Takadao ngim dai ban aili ya ki kam sneu. Bakin karoi hakane ka jelajungi. Ni dai ban jat ki kam sneu. Bat lada ka sarkar MDA ka trehok kala ban rading khong ikini ki kam sneu. Te ngikermen ba kan sayu ban pat bing ka bor rei lada ka sarkar MDA kan long ke balong menta syak nyon ben ki khasi jengi kat sama phai te jelai ki kam sneu ki jing sapan yap ki kam khai drop ki kam ti drop kam la ban rading khong ye ki kam khai drop te lada kalong silong kumne te na kaleng ka jengi pat ba ha arjar pra ngin sajiba fa arjar pra lada filong silong kumne namar pat ba ul IP ka bor te lada phimla man rading khong ki kam sneu kam tam ye kini ki kam khai drop namar kajingdon jong kini ki kam khai drop ki sa penlong ya ka jing sa lute ki jeng sa syo sa bom ya ki breu ki balulu ya kini kisni namar kito ki breu ki ba di drop kamu lada kimi sa ban ti drop kim ban se ban lute ya ki breu enda kila tab lute kisyo ki bom ban penun saw ya ki breu kile kumta te ka sorkar lada ka mon syaban pendujak drop kala be balai kamla kala be bu da ka kuna ka ba he ke da ka kuna ka ba syongdor daki lak daki pholak khnang ba kin thngat khnang ba kin nam lak su ban seu lada kim lak ban seu set patok be set patok mai platre set be bro si jing imru namar lada fisap ki nongdi ki nong thit le ki don be kadon jingmu tayu ban fikiam tangeki nongdi inre yaki nongdi bat phima ban rading ko dei ban leting e yaki nongdi ken ki degi nongdi ki ba penlong yaki breu dungi pakai ngop utro dei ba phimla ban rading khong ya ki nongdi takadao te ladaka sorkar MDA ka dang kwa biang ya ka bor sensar ha arja ra te kaladei ban pendai jingmut bha kaladei ban pendai jingmut bha kumno ban wanra ka song suk song sangan hakane ka jela jongi kumno ban rading khongi kam sneu bat kumno ban yada ya ki pardo pasram jongi ki ba syanyon ben na ka por sekpor te perlok ngablak kren jerong hakane ka por nomor kalamit te saya puson saya perkhat bha ma phi simet halor kini ki jingkan re jogi kam sneu hakini ki singi ki bamta basa daya husiaru haba piat piang nama ki kam sneu kila kan re bha ki breu hakini ki singi ki bamta ki kilong ki breu ki barunar bha takadao om baro ba kilong bamta re katokat ni ki breu ki ba caitu batre bata ki breu ki ba don ka jing kwa brai hakado ban le ki kam sneu ki le ki kam sneu te parlo kulai sibun no kila peja kan live video tong saya sampai yang hadi video saya tiap so